Welcome to my YouTube channel, that is Kusha Prang on WD channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. Tem tangan ikai pi ya kito kiba kali ba comment naka video junga kiba ong ba komno la daja password ato dang la ne banyo komno la daja password jong pi ato dang la ne banyo bangi bersang ban pli yaw ne wam jong ngi bon nap tang jong pi kam la shu ban pli tang ba nga pat nga la ban pli na mar ba dang don utau password la ne UID ma UID la ne password nga dang yo and rai don nap tang jong pi pila klat yaw tau password ku jong pi pila persang ban pe nang na sitting and real se phem la rema pila persang ban chen ya password ku jong pi and rai anda pila nyon ya kan ne ang tu ki ong enter koran password ki pan dau to ju hi u password jong pi man shwa and rai la da pi kwa ban chen ru don kam shwa ban yo yaw to barem pila ban chen ya ba tamai ru ang tu ki to enter koran password enter new password la ne confirm yaw tau password tamai jong pi and rai la da phem la shu ban na kan ne khalat jong pi and rai dang don pat sakoi ka ta khalat kom no ba pen la ban yo yaw tau password u jong pi tungan ya penya kanu karu kom ngin le yaw ta tiang to ngila ban san ya wayu nambar mo u banga don hang ne forget ngar se phone ne forget password prasaw rr paralai ariway sanru prasaw rr paralai ariway sanru ngin le kom no ngin phone daw ne nambar kin telepon daw ne nambar unsawan kam message na company je unsawan ka message na company aba pi call unsawan ka message ab sipang unsawan ka message ab ma dalawan ka message kan yo i yaw ta password u jong pi unwan biang wat ku slide re unwan entai sipang to lawan ang to pe welcome to website you can log in with your distributor ID come to password come to Kobleshibun next